Hakipor hendai mensyua hang ne hanong ba shilong jongi. Ladan uwei ubri ubapau nam ha katakapor. Tang baka jing pau nam jong u kalong ba ulong unong tu. Ubapau nam berubastat shibun Bat ka kerteng ga jong u kalong ubali well. Une ulapau nam hang ne hasor shilong. Haka jing start tu jong u. Bat baro kikot kubor kasi hakita kipor. Ki ainam lani kisin kerteng ya u da u klur nong tu. Bat une ubali wel haba utu napo ki yeng bangla jeng ki saheb hareng. Bat ulara rubun ki tiar kitar kat ki ba udan kam. Henry omdan pat ki bala ban kam ya u lani tip mano batu ya katiar jongki. Bat julet tu setia na ki yeng ki baduk kamtam na ka yeng ki parah kasi. Uyale ban lek tu tang na yeng bangla ki pareng. Bat la ong ru imat ba udan ka kenca jadu ayu re la ka majik ka jong u ka ba omdan bala ban yo i ya u haba uyai. Bat ha ka we kapor ula yo bantu ya ka we ka typewriter. Bat da ka ni ka typewriter ka ba uyo bantu na yeng ki pareng. Ula syon ya ki notice ba un lek tu uta haki kenro lai kra. Shisin uong ba un lek weng ya ka lama jong ka Union Jack. Na yeng ulat lane u governor jong ka jela. Tang baha kene kapor u klemlet satya na markat bala bantip ki pulit kila apahara bahaya kata kam yeng ke jong ulat ha kata kemet. Kumta ka jingtu ka jong u kalong ka ba ustad hadu kata-kata. Hadu ba omla satya ban lap lane ban yoi ya ka rung kami ka jong u. Kumta ka ne kalawan ra jing i ki saheb hareng hakipor mensywa. Kumjuru ya kito ki hespa ki badai na ki saheb hareng. Kumta ke sorkar ha ka bakhadu. Namar ka jing start palat ka jong u baliwel bantu. Kambense ban khot no sabat ka jingirap ki military. Ban wan ya ap lang menmit ban kem yu u. Ha kata kapor la ong ba ka surok na dhan kiti. Syadu lai kra. Kadab de ki pulit bat ki sipai ke biya ap baro aliang ki surak. Ban ap ya u baliwel ban yo kem. Henry kimla satya ban kem ya ubali well. Bat ha ka bakhadu laang baki ne ki pulit bat ki sipai. Ki yo ban kem ya u kalong tang namar bo u yo pang no. Usyong ru shalor ka sat ying jang ka ying mane balang roman katolik. Bat ka bam ka di pat usulek tu na ki jakashat jong ki fada. Ha ka we gemit haba udang mut ban hiar. Da ka ba upen hiar ya isyarak elektrik jong u ha kapor siteng senya ha kapor badum. Kumno uwe ni ki brodar. Ula yo i ya ita isyarak elektrik. Kumta ula let kersiu ya ki fadar ki brodar ki basalang ha kata ka yeng. Bat kumta ubali wel ula syakem no haki. Endah bala yo ban kem ya u. Kila IT no ya u sya ki bor pulien. Bat ki pulit kila let ban se ya ki tiar kitar barok. Kiba ubali wel ulabu shalwar ka saat jong ka ying mani. Kumta kila lej lam yu usha police station. Bat ki pulit kita ai ke jingtip ya ki beriu barok bakin lej pet kenang ya u. Bakin itu bat kita lej ya lam ruk syagit nan ka brin bagi driver barok kin itu ya u. Kumta day tang na ka jingpang. Kabau ki pulit ki yo ban kem no ya ubali wel. Bat ha kata kapor bala syak kem no ubali wel unong tu bapau nam. Laong bakasor silong barok kawai. Kala kenwin hi jelang. Bat kat syabalek. Kajing yalap khana kalong tang syapang ka kerteng ubali wel. Om tang hanong bak silong. Henry barok saudong kari kasi. Kila bena bat tip ya ka kerteng jong ubali wel. Kumta laong habala set yauni ubali wel hakapatak. Bat ula sak bun senam bat kadu katwai usaheb deputy commissioner. Hakitu kipor uba kerteng uke kantli. Ula aikam jam no yau ni ubali wel hang ne hakapatok ka ba usyak ban set. Te parlok ka khana kalakut hang ta. Bat ya ka jingyap ku jong ubali wel om syam la tho syu. Bat om syam la dan ki ba yathu khana pateng syu ya ka jingyap ka jong u. Belai shibun.